Khublei phi baroh ki nongpeit sha kane ka program kaba ngi ïalam kyrpang ïa phi, kaba ngi tip kum ka Kynta ki Samla, kaba la wanrah sha phi da ka Don Bosco Media Network Channel. Te kane ka program ka long khamtam eh na bynta ki khynnah samla ba ngin sa ïakren hangne ba kine ki lai ngut ki samla kiba dei na ka Donbok Official Production ba kin sa ïathuh ïa ka jingïaid lynti jong ki, kumno ka long ka kam ka jam, bad kumjuh ruh kin sa ai mynsiem ïa phi ba kano kano ka kam kaba phi trei, la ka long ka kam kaba heh ne kaba dei, ka long kumjuh khlem don ka jinglai shiliang kano kano lyngba ka jingtrei shitom jong ngi. Te khlem da pynslem shuh, ngan sdang shuwa da ka introduction part, ngan pynithuh ïa phi iwei iwei na kane ka Donbok Official Production. Te ngan sdang shuwa na i Bah June Bertson Kharkongor mo. Okay. I Bah June Bertson Kharkongor i dei i founder bad i nongshem jong kane ka Donbok Official Production. Te i dei ruh i director, i producer, i script writer, bad kumjuh ruh nga shu i shit act ruh mo, Donbok. Ha kine, okay, phi kyrteng, okay, Donbok bad i June mo, khat lang ha kajuh ka por. I shit act ruh ha ki short film. I sa ïa batai ïa phi ki short film, ki music video kaba i shna. Te hangne ha kawei ka liang pat ngi don ïa i Puran. Ita i dei i Rebecca Kharkamni. I Rebecca Kharkamni ruh i dei i Puran iba don bynta ha ka Donbok Official Production. I sa batai ïa ka rukom ïaid lynti jong i, ka experience jong i, bad kumjuh ruh i sa ai mynsiem ïa phi ki para samla kiba peit ïa kane ka program. Te sha ka liang kadiang jong nga ngi don ïa ine i Tynshop, iba dei i Vicky Kharkongor. Te i Vicky Kharkongor ruh i dei iwei i main actor jong kane ka production. Ba ma i ruh in sa ïathuh ïa ka jingïaid lynti, ka jingshem jong i, ka jingeh, bad kumjuh ruh ka message kaba in sa ai ïa phi ki para samla. Te khlem da pynslem shuh ïa kane ka program jong ka Kynta ki Samla, ngin sdang noh sha shad noh, khlem da pynslem shuh ka por, ngin sdang noh da ki jingkylli bad kumjuh ki jingïakren kumta ter ter. Te ngan sdang shuwa na i Bah June Bertson Kharkongor, iba dei i founder jong ka Donbok Official Production, iba dei ruh YouTuber jong kane ka channel. Te ngan sdang shuwa na i Bah Donbok. Te Bah June Bertson mo. Te Bah June da Bertson Kharkongor mo, balei ngi khot lang ha kajuh ka por Bah Donbok bad i Bah June Bertson Kharkongor. Te kaei ka jingmut jong kata ka Donbok Official Production, ka don jingmut aïu kata ka kyntien mo? Dang phin batai ïa ki nongpeit jong ngi. Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel Don Bosco Media Network. Te ha kaba nyngkong eh nga ai ka jingkhublei nyngkong ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba la ai ïa ngi hapdeng ka met kaba koit kaba khiah mo, ïa kaba ngin lah ban poi suk shaduh shane ka jaka. Te ka jingmut hi ka kyrteng Donbok Official Production bad June Bertson Kharkongor. Te June Bertson Kharkongor ka dei ka kyrteng kaba shisha ka jong nga. Te Donbok Official Production pat ha kito ki por nga mut ban create channel kein. Te nga nang tip ai kyrteng ra kumno kumno ruh. Te nga shu ai kyrteng beit kumto Donbok Official. Te ïoh thaw Donbok kumno kumno lehse ngi lah ban ong. Oh, ïoh long Donbok kumno kumno. Te long kumta em namar ba shisien ba ngi thmu ïa kano kano ka kam ki dei beit ban long success te. Te ka long ha kata ka rukom. Ka daw nga khot Bah June ne Bah Donbok. Khublei shibun phi la pynshai ïa kata ka jingmut jong kata ka production jong phi. Te ngi nang sah kut sha bad phi mo. Te kaei kaba pynlong ïa phi ba phin don interest ha kane ka rukom shna ïa kine ki content ha ki YouTube channel mo? Kaei kaba ai mynsiem ïa phi, kaei ba pynlong ïa phi ba phin don interest long kumta YouTuber? Kane ka jingïaid lynti jong nga, shisien nga lah ban ong mo kum u YouTuber. Naduh mynshuwa hi por ba nga dang rit kumto. Te long ka don da kata ka mynsiem ba thrang shisha ban long cameraman, ban long actor, shait peit bha ki film Hindi ei kumto ruh ban naduh ka mynsiem te naduh jong nga ba ngan dei ban ha kawei ka sngi ngan dei ban ïoh beit kein ïa kaei kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Te long kumto por ba sdang mih kito ki mobile keypad. Keypad. Keypad, hooid. Kito kiba don tang camera. Kito kiba tang 0.5 MP, kiba dang rit bha. Te long nga teh da u siej kumto kein te ngi ring. Oh, phi leh tripod u siej. Da u siej kumto, hooid, ngi man gimbal kumta kein. Te Suki suki pat, ynda ki kumto ken ki ong ba ki biang. Ki biang ken utai u khynnah te u long sha uba don sap mo, ki ai mynsiem te kumta na ïing te. Kumta hi. Te naduh mynno phi la sdang kane ka kam pat kum u YouTuber pat? Kum u YouTuber. Paka YouTuber mo, mynta nga i ki subscriber phi la bun mo. Katno ki subscriber phi la don? Subscriber baroh? Kumba ka long mynta te la poi 35,000 tam, ajan poi tad 36 ei kumto. Te naduh mynno phi la sdang ïa kata? Ïa kane ka channel hi nga sdang dei na u snem 2021. 2021 kata ha u January. La nga dang bakla kin. Ha kito ki dang don ki por lockdown ei kumto. Te ngi leit ïaid kai kumto sha lum. Hangtei hapoh Laitlum Canyon hangtei. Te ngi shoot kai kito ki maw, ki lum, ki wah, ki dieng, ki siej. Ha kato ka por te long ym ïoh leit bylar mo, shu bun ba shong beit tang ha ïing. La dei corona pat. La dei corona, oh. Te long kumta kin. Long ngi shoot da kato ka mobile, kato ka por dei mobile barit ba, ym pat dei mobile ba kham khlaiñ kin. Te ngi edit, nga edit hi ma nga hangto. Te edit hapoh phone ne? Hapoh phone, hooid, hapoh phone hi. Te dep nangto pat nga thep hapoh YouTube ken shu ai la kyrteng kumto Canyon Laitlum kumta. Oh, shu leh la ka leh kumto. Oh, shu thoh la ka thoh ken. Te ka poi pyrkhat pat. Te mut nyngkong mo shu long tang i travel vlog, shu long kumto. Oh, long vlog to, hooid. Don eh ta ka jingmut ken. Te kiei ki long phin batai khyndiat ïa ki nongpeit mo, kane ka program, kiei ki content ne ki program ba phi pyllait ha kata ka Don Bok Official Production? Ong, ki content kiba nga pyllait ha kane ka channel ka dei shaphang music video, te ki short film bad ki tutorial, ki don lai jait. Hangto nga la thoh kin shaphang ki channel jong nga. Namar ba ha kane ka channel jong nga phin lap shaphang kita hi kiba nga leh lai tylli. Te long phin batai khyndiat ki jait short film aïu phi shna, phi shait pynmih mo. Ki jait short film aïu phi shait pynmih ha kane ka YouTube channel jong phi. Long phin batai khyndiat ki nongpeit jong ngi, ngi ka por. Ki short film kaba nga pynmih ha kane ka channel jong nga ka dei shaphang ki story kin. Ki don lang ki jong ki jong ki story hangto. Te ki story jingïeit, ki story jingsneng, ki story jingsngewsih bad kumta ter ter. Ki bun hi ki story. Te ki music video ruh nga ïohsngew phi ong shna music video. Ha. Te kum kiei ki music video? Ka music video. Music video jong ka niam ne, jong pyrthei ne? Oh, jong pyrthei. Ka music video hi te ka dei beit jong ka pyrthei. Ïoh characters mo. Ïoh. Ki tutorials pat kum kiei, ngi kwah tip mo. La mention mynne ruh phi ong ki short film, music video, te ki tutorials pat kum kiei ba phin batai ken. Ki tutorial te ka por ba nga thep ïa ki video tutorial. Hangto ki ong kito ki nong comments te. Hangto ki ong sngewbha seh mo Don Bok Official. Ai, jinghikai lem kumno ba edit kumta, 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 kumta. Te nga la pyllait kin kito ki tutorial kumno ban shna lyrics WhatsApp status kiba tang hapoh 30 second ei kumto kin. Te nga pynmih kin kito ki tutorial shaphang ha kaba ïadei ban edit bad u KineMaster. Namar mynta u KineMaster te dei u apps uba. Oh, phi shu edit bad uto. Oh, da u KineMaster uba best bha. Te nga shu shna ïa kito ki video. Te kumno tang ban shu shna lyrics WhatsApp status kumto kin. Te kato ka video pat haduh mynta ka la paw bha, ka la viral bha haduh katta katta, nga i ba ki views ki la bun bha te, ki la poi 80K ei ei. Ka dei kumno ba phin edit video ka dei kata. Oh, kumno phin edit video. Ha ka KineMaster. Ha KineMaster, oh. Te kumta hi. Khublei shibun. Ngin sa wan biang sa sha phi mo. Te mynta ngin leit sa sha i burom jong ka production mo. Ba dei i Rebecca Kharkamni. Te phi ruh, Kong Rebecca Kharkamni, long phin batai khyndiat ïa lade mo. Ba ka jingïaid lynti jong phi ha kane ka film, ha kane ka rukom long jong ka production mo, ki kam ki jam ba phi leh. Ka jingïaid lynti jong nga ha kane ka, kaba dei ba ngan poi sha kane ka thong ba ngan ïoh ban act film te ka long ba dei na i mei mo, i la support ïa nga ba long kumta mo, nga naduh dang rit hi nga kwah ïa kata ba ngan ïoh ban act film ei. Nga la thrang shisha naduh dang rit te da la kham heh mynta nga la sdang ban ïoh ïa kane ka lad mo kumno, dei lyngba tad na U Blei hi ba la plie lad ïa nga ruh. Te ha ka jingïaid lynti jong nga ruh ym dei re ba suk mo, ngi na ïing i ruh ngi dei long ngim pat dei re ba dang biang tu ta. Te ngi don tang i mei, i pa ruh ym don shuh, dei tang i mei ba support ïa nga. Te kata ruh nga thrang ïa kane ka kam, hynrei i mei ruh i support beit ïa nga ba long ba ngan ïaid beit shakhmat te, ba ngan tur beit shakhmat ma ïa kane ka kam ba nga thrang naduh dang rit. Te nga sngewtynnat hi ba nga ïoh ban act film artat ba kynduh ine hi. Don bok. Ha. Te naduh u snem aïu phi la sdang ban phin don interest mo ha kine ki kam aïu, ba phin artat, phin ai ha kine ki production long naduh u snem aïu? Ban long ban ïa ïaid lynti ba ine. Nga mynta dang shu sdang mynta u snem hi bad ine te. Hynrei nga la sdang naduh mynshem snem tharai nga sdang ïa ka film kaba nyngkong duh jong nga ka dei ïa ka Jingsniew Ym Lah Ban Buhrieh te. Ka Jingsniew Ym Lah Ban Buhrieh. Ïa ka Jingsniew Ym Lah Ban Buhrieh. Ka dei ka short film? Ha, ka serial kumto ka. Oh, series kumto. Ka dei ïa ka Jingsniew Ym Lah Ban Buhrieh. Director dei na te hi na Ladnongkrem. Kato hi. Te hadien ngan sa poi sa kato ka film kaba ar ka Jingïapher Niam. Ka dei kato. Jingïapher Niam. Hooid. Hadien ngan sa poi ken pat ine. Te ka film nyngkong, ka short film nyngkong aïu eh kaba phi ai ha kane ka production? Ba kane ka long phin batai ïa ngi kata ka short film, long phin batai ïa ngi film nyngkong aïu ba phi ai mo? Ka film kaba nyngkong eh te ka dei ka Babi Kylla. Babi Kylla. Hooid, Babi Kylla. Ka dei ruh ka story kaba kumta mo ba nga tharai sniew i actor, hynrei i ïap noh i actor to. Oh, actor ïap noh. Hooid. Mano ba dei actor ta ko? Ite hi. Oh, ba. Bun sien hi ba ite hi nga shu act beit kumta ta, nga shu act beit. Te kata dei ba nyngkong. Kaba nyngkong ka film jong ba ine. Te mynta ngi dang shoot ïa kaba ar, kane kaba mynta ne phi la dep ne? Em, ka dang shoot mynta. Kaba ar. La jan dep hi, hooid. Ka dei ka Ka Jingeh Bad Shisha. Jingeh Bad Shisha. Hooid. Phi shoot shaei ba? Ngi shoot beit sha shnong hi, Umphyrnai. Umphyrnai. Hooid. Te kiei ki jingeh pat mo, kin don beit ki jingeh ha kano kano ka kam kaba ngi trei la long barit ne ba heh mo, te long phin batai khyndiat kiei ki jingeh kiba phi shem mo, kum ka puran lane mo, kum kata ka khynnah samla kaba ïaid shaphrang ha kano kano ka kam kaba phi trei pat, kiei ki jingeh kiba phi shem ha ka kam kaba phi trei. Ki jingeh hi bun sien hi nga shem ka dei lada kumta mo lada dei, lada na ïing jong nga, na ïing jong nga ki support ïa nga, te long kumta te nga leit da ka jingsuk mynsiem ei beit. Lada kumta pat lada da na ïing jong nga kim ïa support ei long kumta em nga la long duh mynsiem ei noh. Te bun sien hi nga kynduh jingeh bha hi namar lada ngi shem ong kumno. Ngi shem ba long ki jingpyrkhing ki long kum lada ki briew ruh ki kren kumto te long kim sngewtynnat ïa ka ïoh em la ta ka daw bun sien hi ngi shem jingeh ban long ïa kita hi. Namar ki briew mynta lei la tip hi bun sien ki ju kren lada ïa kita long. Oh, da long famous, da famous, wat la pynlong kita ruh phi ïa tu shakhmat beit, ïa tu shakhmat namar ka dei kata kaba phi thrang na. Ma da phi la paw on screen ni mo ma ju ong. Ka don on screen ni kan don beit kata ka jingïakren ni. Kin don beit, hooid. Dei ka long tang ma phi ba pyntu shaphrang. Don ta ka mission naduh ba sdang. Naduh ba kut pynda. Te ngin sa poi biang sha phi. Kong Rebecca, khublei shibun ïa ki jingai jingmut jong phi. Khublei shibun. Jingïaid lynti jong phi. Te mynta ngin leit sa sha i Tynshop, ita i dei i Vicky Kharkongor. Te ma phi ruh Bah Vicky Kharkongor, long phin batai khyndiat shaphang ka jingim jong phi, kano kum long, kano kum man mo. Long batai shuwa ka jingim jong phi, bad kumno phi poi sha kane ka jingak jong kane ka short film mo. Batai khyndiat ïa ki nongpeit jong ngi ha kane ka por. Ka jingim jong nga te bun mo ki jingeh. Lada ha ïing ne shabar ruh ki bun ki jingeh. Ha ki kam ak film hi te long ki don to shi san shi tylli ïa kiba la ak, ki don la ki jong ki jingsneng. Bad ngi la ak ruh bun tylli, bad ngim ïoh mo ban ak bad iwei iwei, ngi dei tang itai. Ngi ai ban support mynsiem lang ïa i ruh khnang ban kiew lang. Ngi ai jingsupport lang ruh ïa kiwei ban ai mynsiem lem ïa ngi. Ma ngi dang sdang ïa kane ka channel ban ngin ak. Te naduh mynno phi la sdang pat ban ïadon bynta lang kum ki crew member mo ha kane ka production, naduh mynno phi la sdang? Tang mynta hi nga dang sdang. Tang u snem. Tang mynta u snem. Te katno tylli ki film, ki short film phi la act? Short film. Mynta ken. Ki short film ha kane ka production ken, kaba phi trei. Mynta ka don tang san tylli. San tylli, san tylli. Kaei kaba nyngkong kaba phi ïa shim bynta? Kaba nyngkong hi ba shim bynta ka dei Nga Kwah Ban Pynpaw. Kwah Ban Pynpaw. Long phin batai khyndiat ïa ki nongpeit jong ngi ka dei shaphang kaei kata mo. Kata ka short film kaba phi act ka. Ha Nga Kwah Ban Pynpaw tang ngam lah ban batai, ngam dei u main. Oh, phi dei u supporting. Phi act kum ka role aïu pat, long ka dei kaei? Nga kum ki nongap dukan tu kan, nongap dukan. Oh, nongap dukan. Oh, nongap dukan. Te kiei pat ki jingeh kiba phi shem? Ki jingeh kane ka jingïaid lynti jong phi mo. Te sa phi ong mynne ba mo phi shu trei mistri, trei ïu. Te ha kano ka rukom phi adjust ïa kata ka por? Mo, shane ruh phi trei, shane ruh phi trei, ha kano ka, ta phi balance ken. Mo, ha ka kam. Ha ka kam hi te kano kano ruh lada dei kaba heh ne kaba rit ne ka bun hi em ka jingeh. Lada tang ngi trei mistri ka jingeh ki bun. Lada dei ka por shooting ruh ka jingeh ki bun ka por. Lada ngim lah shooting long flop na. Te ha ki music video pat phi la ju don mynta ne? Em, pat don mynta. Phi don mynta ha ki short film. Short film. Short film. Te mano ba ju ai mynsiem ïa phi barabor? Ka jingai mynsiem jong nga te. Mano ba ai mynsiem? Lait na i mei te ym don ba ai. Dei te i mei hi ba ai mynsiem ïa nga. Shu ong kumno? Ba phi la tip ba phi don mynta ha kine ki production. Mei te shu ong hi. Leit i mo. Lada me ïoh kum kane ka lad te. Lano hin ïoh lad noh na. Ki donkam beit ban support. Lada ngim don ki nang jingnang jingstad ruh ngi hap dei ban sei ïa la jong ka sap. Kata ka dei kam kata. Kane ka program ka dei khamtam ïa kata ka ba ngi pyni ki sap kiba. U Blei u la ai mo. Te ngim tip ka sap ïa ngi don dei ba ngim ai lad, ngim pynleh lad ïa lade te. Ka dei kata ka. Khublei shibun Bah Vicky, ngin sa wan biang ïa phi. Te mynta ngi dang bun ki jingkylli khamtam eh ïa ba dei i mei, mo, jong ka Donbok Official Production, i Bah June Bertson Kharkongor. Te Bah June Bertson Kharkongor, nga kwah kylli ïa phi ki jingkylli mo. Te haduh mynta, mo, haduh mynta, kaei ka film kaba ïaid ïew bha? Ma nga i bun ha ki content kiba pynmih shaphang ki short film jong phi mo, te kaei ka film kaba ïaid ïew bha haduh mynta? Kumba long mynta hi, katkum ka analytics mo ba ong noh. Ïaid ïew te ka dei ka jingïeit ba shisha. Namar ba tang hapoh shi sngi ki la poi kumto 30K, 40K ei ei. Te kumta kin hapoh shi sngi. Lada ngi kheiñ total lang pat ïa ki film baroh kiba kynthup lang ha katu ka channel, naduh ba sdang ban angkat haduh ba mynta kin. Te ka ïaid bha kane ka Ban Babe Kan Ym Myntoi. Tu te ka la heh ba la poi haduh shi lak 80 tam ei ei kumta. Kata ka Ban Babe mo? Kan Ym Myntoi. Kan Ym Myntoi. Te long phin batai khyndiat, namar ka dei kata kaba ïaid ïew bha de phi ong. Dei kata. Te long phin batai khyndiat namar nga ruh kwah tip kham. Mo, ngi don lang hangne kwah tip lang ba kumjuh da ki nongpeit. Te long phin batai khyndiat ka dei shaphang kaei kata ka. Ka story jong kata ka short film jong phi ho. Ka story hi jong katu ka film haba ong kyrteng Ban Babe Kan Ym Myntoi te. Ka mut, shisien ba la babe te ka mut ym myntoi shuh em. Namar ki don story jingïeit hangto mo, u shynrang ki don ha katu ka film, tyngshop ki don arngut, actress ruh ki don arngut. Te long ki ïakhnieh te iwei iwei. Tang ba long i actress i itynnad ïa ita iwei. Ita i actor pat im itynnad re ita actress. Te ka long te kim lah arta ban ayu, ban ïoh ïa ita iba mut. Te don pat kine iwei ita i gang sing la ong noh mo. Dei ma nga hi katu ka por ba. Ba phi ai phi mano ba shoot ayu pat, mano ba shoot capture, mano ba shoot. Don da iwei i khynnah ba dang 10 snem ïa katu. Don long kumba. Phi ai jinghikai ta? Em, shu buh beit tu u stand kumto, da u stand mobile kumto, te. Ha, don kumto, te ngi shoot beit kumto kin. Te ka jingmut hi jong katu, te ka dei beit ba ma nga, nga phah ban pynïap na i actor kin. Ban pynïap na actor. Ka long samrkhie tu ka film. Ka best, ka best ruh ka best hi. Te kumjuh ruh ki nongpeit ngin wad ïa ka film ngin ïa sei. Ka jrong ba ka story. Namar ka dei haduh kumta te shi kynta, shi kynta 30 minit, shi kynta shiteng, mo bnong. Ki dei ki series, ki dei ki, ong ngi pynlait shuh ki part kumto, ki series part 1, part 2, part 3 kumto te, haba kut pat te ngi pynlait noh full movie kumto. Ki ong katno tylli ki short film phi la pyni, ki ong. Mo man. Kumba saw san tylli eh trai. Ka dang don kaba dang shoot mynta ne, kaba la dep lut? Ka dang don kaba dang shoot mynta. Ka dei kaei kaba phi dang shoot mynta? Kaba dang shoot mynta te kaba Sahteng, kaba dang pending kin kaba ym pat dep re. Ka dei kane ka Jingïeit kaba shisha. Namar ha mut shoot noh man ha kane ka taïew ruh, tang ba don pat u slap kumto, ym ïoh lad re ban shoot te slap shi slap kumto em te ta ka dap. Te bad kane ka music video. Music video te la dep ban editing ruh la dep, te shoot ruh la dep, sa ban release beit ïa ka music video. Lano release? 26 tarik. Ha kane ka sngi Saitjaiñ ban wan. Oh, nu bnai. Mynta. Ngin sa ïa ap ïa kata ka jing, jong kata. La rang i ban peit ruh. Ïa, sim lang mo. Te sa kawei pat nga kwah kylli mo, te kine ki baroh ki contents kiba phi leh, phi edit, phi pynmih lut, phi produce lut hapoh ka KineMaster ne phi leh ha kiwei kiwei ki software ruh ne? Nyngkong mynshuwa long kumba ïathuh mo. La pyrshang lut ha kito ki apps, kito ki VN, kito ki projector, kumto ki jait pa ki jait apps te nga la pyrshang lut. Tang ba, oh, ki biang mo, tang ba ka quality pat ka duna. Ki duna bha te, namar nong noh kumno ka kam clear bha re. Te long dang nga la ayu pat une u KineMaster, nda la pyrshang ban peit tutorial lem hapoh YouTube kumto, kumno ban editing shaphang KineMaster. Te nga la ayu beit hapoh u KineMaster, la edit beit KineMaster. Haduh mynta. Haduh mynta ruh. La nang pyrshang shuh shuh kumno ban ayu te. Ka dei kata hi jingpyrshang mo. Oh, ka dei jingpyrshang. Pyrshang namar kumba ki ong ki phareng with time mo. With time everything kan sa define ïa phi mo. Te phi don jingmut pat hadien habuh ba phin pynheh pat ïa kane ka kam kaba phi leh? Hadien habuh long phi don jingmut mo, pynheh shuh shuh ïa kane ka kam kaba phi leh? Ïa kata te kumba ong naduh ba sdang ba shisien ba ngi la trei ïa kano kano ka kam ruh, ngi dei ban ïaid shaphrang. Jingeh te kynduh beit. Kumba ju ong ka ktien mo, lada khlem ka jingeh, bad no ngin ïaleh dei. Kata kin ka dei kawei ka thong kaba nga da thmu sha ban haduh ban da success. Kata kin tang ba lada don pat nong noh kumno, lada don pat ki nong noh kano ka rukom ba ki briew kiba pynduh mynsiem dei. Ngim dei re te ban. Ma kito kin don beit. Kin don beit. Ang nong ba ngi leh. Te long ka long noh ha ngi te ba ngim dei pynsngap. Ha, ha. Keep on moving beit, keep on moving forward. Ka mission jong phi ka dei ba phin pyndem haduh ba sdang, haduh ba kut mo. Te long kumta long mut beit ban thmu kat shaduh ba ïoh ban pynmih hapoh hall cinema ei kumto kin ïa ka film kiba heh. Lada nga lah kin, lada don ban ong support ei kumto, lada ïoh kamera ei. Te mynta, haduh mynta ruh long phi leh lut baroh kita ki kam, script writer, producer, director. Te phi shu don jingnongïarap mano mano pat, ma kan don hi ka sngi mo ka por ba ngin donkam nongïarap. Te phi don mano mano pat namar ba ka dei ma ka short film ruh mo, ka dei ka kam kaba eh hi. Ma everything happens ha ka creativity jong ngi mo. Te phi don nongïarap eh, long kum katai kumno ka long ka procedure, ka process mo jong ka dei ka production. Ki nongïarap te ki don hi, kumto por ba shoot lei ïa ka music video, to te ban ong ban direct marwei la jynjar. Namar ba ka music video hi tang 2 second ruh la hap ban buh clip. Te ha kato ka 2 second, yn leh kumno, yn pynwandur ha kano ka rukom ban itynnad ki nongpeit. Te nongïarap hi te dei ban don beit. Hooid bun hi te kaba nga leh te bun kiba nga leh beit marwei, kino dok mynshuwa. Te ki nongïarap te ki shu don hi kumto por ba shoot, kumto don ba ïarap lang ki artist ruh ong da poi kane ka bynta sa act na kumta, te nga peit pat kin ïa ka rukom act jong ki ka long kumno. Te lada ka biang te long nga pdiang, lada kam biang tong ngi leh na rukom wei re. Long pynpher shi pynpher, pynpher shi pynpher. Kumno phi shu don ka rehearsal ne? Shu long beit hangto hangto ba ki khot ïa ki characters. Ne phi don rehearse ne phi peit shuwa ki characters, ki actors? Oh, ïa kata shuwa ba ngin, kum ban shu ong noh, shuwa ban shoot ïa ka music video dei. Te ka long kum ka story music video. Te hap thoh shuwa ha copy kin ïa ka story jong kane ka jingrwai ba ngi dei ban act ha kano ka rukom. Dei ban pynhap, dei ban pynïahap katkum ka jingrwai. Namar ban lait i bieit mo, da dei ma kane ba shoot da mobile phone ruh, tang ba ka story pat ka dei ban. Lada kam don story kam myntoi. Kam don jingmut re. Ka story. Oh, ka story. Nang ba katkum ka jingrwai, bad ka script ba ngi thoh, bad ka action, bad ka rukom action, ka dei ban long lang mamal hajuh khnang ban itynnad kin. Okay, kumba phi la batai mynne mo, baroh ka rukom treikam jong phi jong ka production ka dei na ka smartphone, baroh bad shooting, bad editing, bad baroh la shu don ka process mo. Te long nga kwah tip khapniah shuh shuh ha kaba dei ka liang jong ka recording mo, ka recording. Phi leh kumno ïa ka recording? Ban ïoh ïa ka sound, ka quality kaba bha, ka dei ha ka music video, ne ka dei ha ka short film. Nga kwah tip ka recording ka long kumno namar kumba phi mention, kumba phi batai mynne ba phim pat don lut ki gadgets mo. Gadgets kine ki tiar ba phi donkam ha ka production. Te batai shu batai khyndiat. Kumno phi manage, kumno phi pynban dur kata ka audio quality. To ki audio quality te don ki por kiba ngi hap leh noh da ka voice kumto ha ïing. Namar ba por ba shoot kumto, let's say ka wan noh ka lyer. Lane don ba shoot kumto ha ïing, sati noh kito para marjan. Kita kin ki long briew briew braw braw. Da pyndait sa ki music ba kraw la nang thoh braw shuh shuh long kam best ruh te. Ka dei. Ka dei kata. Ka dei kata. Long ta kin long sngew samrkhie hi. Kata ho, ma kata shem ha mo. Kin don kitu ki jinghaw haw mo. Ambience. Kiba sawa na shane shatai. Kumno phi leh, kumno phi tackle mo. Ïa kitu te ka mut, haba wan nongpynthut ïa kitu te ngi sangeh te ngi shoot pat da la kham aïu ka por kin shu bor la dei ka por da dei ba ngi shoot kum sha khlaw kum sha madan kumto mo te ki sati noh kitu ki ban na shane na shatai te ngi sangeh shu bor te ngi shoot pat. Te ka jingeh ba kynduh hangto em ka dei ba dei Rebecca hangto ka por ba ngi shoot te aïu. Ngi la lah ka dialogue la lah lut dei ka la chah noh. Hei, kata ka location. Ka dei te shnong Phyrnai ngi. Oh, Phyrnai. To hapoh NH 44 te hapoh main road. Oh. Te long kumta kin ka la jah. Nga la sdang ban shoot tang ba ma ki pat kim lah re flop noh. Dialogue kim lah. Dialogue kim lah. Da la biang pat ka dialogue hangto wan pat sa ka lyer. Sawa pat ka lyer thrap thrap thrap. Long kata ka shu long kumta hi. Kata ki long ki challenges mo. Ani instead kita baroh ruh phi long keep on moving bit te. Wala kata ruh ngi dang. Shu long noh ka la bam noh ynda ka por. Ka la bam. Wala kata. Te shibun ngin sa nang poi sha ki jingkylli. Te kong Rebecca, te batai khyndiat kita ki experience ba phi ong mynta mo, ba phi ïa don mynta ha kata ka jingïashoot kata ka production jong phi. Phi leh ka music video ne ha ka short film ne? Ha ka serial kan, ka ngi dei ka short film hi ngi act. Te kiei ki mo kin don beit mo ki jingwit ki jingpynthut jong phi. Te long batai khyndiat ki jingwit ki jingpynthut hapoh ba phi la mut ban shoot noh kin don ki jingwit. Ma kata ka don beit hano hano. Ka don beit. Long kin batai ki jingïaid jong phi mo ki experience. Kumta hi, kumba ong lem ini. Kumba ba dei tang ka lyer hi haba ngi shoot kumto bun sien ngi la ka don beit da ka script hi, te ngi la peit na script kumto ban bun sien ngi la lah na tu na script ngi la pynleh jingmut bha, hadien dang i la shoot ma i, nga dang mut long nga la kren i, ka la wan pynthut noh teng teng slap lane teng teng kaei kaei kiba ha la i ruh te. Te na tu ngi la flop noh hi tang kumto hap stop noh em. Te ynda la lah pat dam lah rapat ma ngi ruh, dei tang ka lyer, dei ba lah pat ma dam lah rapat ma ngi ruh, dam don lyer rapat ruh ma ngi pat bym lah ruh te. Te ka daw ngi don jingthut na tai. Te mano ba should guide pat ïa phi ha ka rukom act mo, namar ba baroh ngim kam dei ba suk ban act. Ban act kam dei ba suk, te mano ba should improvise ïa phi ha ka por ba acting leh kumne. Ïa kata hi te ym jada kam bih hi na. Nga don experience long nga don hi te kata ka mynsiem ba nga long nga kwah ban act kumta te nga kam bih hi na ka long. Katba don na nga nga pynmih beit te long nga sei beit ma nga improvise hi ma. Hooid, experience hi beit na la jong kein. Khublei shibun. Te kumjuh ruh Vicky, Vicky long phin batai khyndiat kumba batai Rebecca mo, namar ngi kwah tip kham ïa shuh shuh ïa kata ka rukom acting jong phi. Short film. Te kiei ki jingshem jong phi? Ki jingshem jong nga te ha ka por ba nga acting te don ha ka por ba ngi bakla. Ka director ban la tbit ba ban ring. Ngi ba ki nong act ngi bakla na pat ban act. Hap retake. Hap retake biang ïa kajuh. Te besides kita kiei de kin don? Te kum ka rukom act, mano ba should ïarap ïa phi ne, ka mih hi na phi ka idea ne, phi donkam ban da guide lang kiwei ki crew members ne kumno phi leh? Don hi ba ïarap lang ruh, ba ngam nang te don ynda pynhikai. Tang ha lade te ngam lah ruh ban. Ki don nongpynïarap. Ki don. Te ka shoot mih hi na phi kino kino ki emotions, lada ka dei ha kano kano ka script ki mih hi na phi ne ki don donkam ba phin ïoh directions ne? Don kiba mih, don ruh kiba batai ki director kan. Ki jingeh kum ki location ne ei pat ki jingeh ba phi shem? Ki jingeh te ka dei ka mariang por ba slap te ki shem em jingeh. Ïa, kaba long phin batai khyndiat ka experience jong phi kumno phi shem ha kaba dei kane ka jingdon film jong phi, ka jingact jong phi. Ka jingact jong nga te bun ka jingeh, lada ngam nang shuh ban action te nonghikai ruh la jingshah lem ïa ngi. Kam guidance ïa na director na ki. Kam lut ki para ba act, para ba act, baroh ki crew members mo. Crew member. Lada ngim nang ma ki ruh ki hikai lang te nga. Kata ki hap ïa share mo. Ïa share iwei iwei. Mo ngi ong sa share culture te ngi hap ïa share lang kane iwei iwei mo. To khublei shibun Bah Vicky. Te kawei ka question kaba nga kwah kylli bha na i Bah June Bertson Kharkongor, ka dei ba ha kane ka rukom monetize ka channel jong phi mo. Te kumno phi monetize ka channel jong phi ne phi la monetize ne phi la monetize ne? Nga kwah kylli phi la monetize ka channel jong phi. Te ïa kane kaba monetize hi ka dei naduh snem 2021 hi, tang ba dei pat ha u bnai September. U bnai September na bakla man 21 tarik ïa, ka dang don da ma nga screenshot ïa tu ban buh sa jingkynmaw te. Te ka la monetize, oh, kam dei ka bym pat monetize, te ka la monetize. Ha katu ka por te, por ba monetize te donkam mynshuwa por ngi sdang create channel kumtu kin. Te donkam 1000 subscriber bad 4000 kynta ka por kaba peit. Mo. Ym dei pat shu da kum mynta, donkam sa tang 500 bad 3000, bad thymmai mynta te la suk ngi mynshuwa barim te ni jynjar bha. Ani wat tang ban ïoh 4000 ani ka jingsngew. Struggle kano ka jing up ta ka por mo. Oh. Ka dei kata hi. Da long nong noh ha katu ka por, por ba monetize. Ki don, ki dei kitu ki video ba ai hikai, ba ai jinghikai tutorial kumtu. Tutorial. Oh, ki views te ki duna, tang ba ka watch time te ka step ha ban kiew. Namar ki briew ki pynleit jingmut beit thik te ïa kitu ki video tu. Te shuwa ban monetize te nga la poi tu 3700 tam ïa ki watch time ki nangtu. Te duna sa tang khyndiat. Ani la jynjar ban ïoh sa kata 200 tam. La jynjar ha. Leh noh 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 na tu leh re. Risk la ka risk da kawei music video. Long kaba long jia kaba jia. Ha. Ning thing kata hap risk ting ting dang risk de phi nym sngewthuh te. Ha. Ba ong tan reward no risk. Potential jong phi. Kata ngi don kam ban risk te. Te nga shoot kane kawei ka music video te nga thep hapoh channel te dep nangtu pat. Nga monetize ni pat. Monetize mas apply te mas apply tang. To ka la poi message Gmail ka la ong VPP member mo, la sngew sarong kine la jong. La dei to YouTube. All your hard work pays. Oh, oh, ta. Sngew kmen. Mar ba poi pyrkhat na mo ban monetize, let's say ngam lah. La ka long na ta kom. Ki, hynrei ki dang ïa don kiei ban ïakren, ki ban ïa share ki experience jong phi ne. Ïa sngew kumno phi la ïa biang. Done, done, ïa trai. Okay, phi lah ban share, phi lah ban share, ngi long free namar kane ka program kan dei mostly na bynta ki khynnah samla. Namar ka dei ka kynta ki samla, te phi lah ban ai ki opinions jong phi, ki ideas mo. Phi lah ban long. Te Bah Donbok, Bah Vicky, bad i Kong Rebecca, phi lah ban kren sa kiei de ki opinions phi lah ban ai ha kane ka por. Te long kumta, long kum ngi ki samla mo, da dei ba ngi don ka sap tang ba ka lad pat kam plie. Shu ong na kumta. Ka sap ka don te, tang ba ka lad pat kam plie. Balei ngi kren dien. Haba mynta ïohi ba itu khlung ba ïap, ba ïaid hangto ha madan i ul. Ngi ka ban ïarap ruh eh, ïarap ruh eh. Ba balei ban ïoh shapoh te kata ka dei ka pharshi. Kata ïa ka ban nyngkong. Te long ngi dei beit ban ïarap kin. Lada ngi dei kiba rit ne, kiba heh ne, ba khraw ne, ba kano kano ka liang ruh. Te ta uwei paralok jong nga dei, i dei engineer kat phi. Ïa. Ki hap nang nga da i boss namar ba bun ki fan subscriber. Ma i dang shi sdang. Te long na kumta. Ong boss. Ong boss nga, nga ïa la jong lei tang nang kumno. Pass class 3. Kata ken pass tang class 3 eng to ban kren. Ym sngewthuh re da phareng ïa leng to da English ym sngewthuh re. Te ba long ki point ki point tang nga sngewthuh ïa ma la to ngi shu peit translate na YouTube to hi. Don translator mynta na Google pule kita ma. Ang ka biang. Ïa, ngi la poi sha kut, te ba shuwa ba ngin pynkut ïa ka program, nga kwah ba phin ai ka message. Ïa phi baroh lai ngut kiba don ha kane ka studio, nga kwah ba phin ai kum ka message, ïa ka jingkyntu kynpham ïa ki para samla ba jur ïa ki nongpeit ïa kane ka program. Shuwa ba ngin pynkut ïa ka program. Te ngin sdang biang na sha i Bah Jun, long phin ai ka message, ïa ka jingkyntu kynpham ïa baroh kiba peit ïa kane ka program ha kane ka sngi. Kata kong ka dei ka jingkylli kaba sngewtynnat bha ba phi buh ha kane ka por mo. Ka message hi ka long ba haba ngi thmu ïa kano kano ka kam, la ka dei kaba rit ne, la ka dei kaba heh ne, la ka dei ha kano kano ruh, ngi dei ban poi bikin shaduh sha kata ka thong kaba ngi thmu kaei kaba ngin sa leh ha ka jingim ka jong ngi. Kata hi. Ba kum ki para samla khamtam shu buh kum ïa nga mo, nga shoot tang da ka smartphone, tang da ka mobile phone. Nga kwah ïa katai ka thong ba ngan ïoh noh da ka kamera. Kata kawei phi i. Te ka thong ban ai mynsiem pat ïa ki para samla ka long ba ngim dam dei re ban ong ba tang kamera ym don. Kumno ngin shoot. Ym rai da peit ki briew, kata em. Hynrei ngim ju dei pat ban don kum kata ka mynsiem ba dei ban ong kumta. Dei ban long ba shisien ba don ka smartphone la don kamera. Te shlai la use ïa ta quality mo. Ym dei re ba pyni hapoh hall te kam crack te tang hapoh YouTube te ka la success hi, la biang hi. Te ka jingai mynsiem hi ka long ba phim dei ban kynran, lada phi dei kano kano ka liang ruh, nang ïai kiew shaphrang, nang ïai biang ki kam ki jam jong phi long ha baroh ki liang te kat kaba ma ki ki leh. Kumba ma nga nga shem ma ki jingïaid lynti jong nga kito ki por ki long ba nga jynjar bha phi i. Ani ka jynjar bha tang ba ngam ju kren dien tang nga ïaid beit shaphrang ïaid haduh ban da long kin. Haduh da shah khot boss ka la. Oh, khot boss, oh. Samrki hi kyndit kyndit. Wei sa ka jingai mynsiem kumjuh ïa nga bad kumjuh ïa ki nongpeit. Te khublei shibun Bah Jun ïa ka message jong phi. Te Kong Rebecca, long phin ai ka message, ka jingkyntu kynpham ïa baroh kiba peit ïa kane ka program na ka liang jong phi. Hooid. Ka message jong nga hi te ka long ba kumta mo, lada ki samla lada don kano kano ka sap kaba ki thrang mo, ki dei ban tur beit long, ki dei ban ïaleh beit ba kin poi te sha ka thong. Ym long kumba nga ruh mynshuwa nga leit skur kumta, te hadien tang haduh class 9 eh nga la pep noh. Te hadien i pa la khlad noh, te nga hap ban leit trei ei noh kein. Wad ki lad. Hooid, ha wad ka lad mo, kumno ban ïoh. Hadien na tu ruh katu ka, kane ka sap ban ak film ei ei ruh nga la don naduh dang rit hi, tang ba long ngam pat ïoh te, long ngam ïoh lad ei ei. La ju participate mo na sha dang rit kino kino ki events ei ei ne phi la ju ïashim bynta? Hooid, ka long ha skur ei ei lada don kaei kaei nga shu shim kumto mo, shim beit. Mynshuwa lei por ba nga dang leit skur ei te nga shu shim ba long nga sngewtynnat bha kein ka dei ka ban fashion show mo. Model ei ei kumto nga la ju ïaid te nga jop beit te ha class ei ei ruh. Te hadien na tu pat ynda la kham heh ei nga la sdang ban peit film ei, nga la sdang kwah te long ban long kum kiwei mo. Inspired te na ki film ei kumto mo. Te nga la don interest na kata te kumta kein nga la long nga ïaleh beit te. Te ynda kumto pat nga pep leit skur, te nga la trei kumto, te wan ki briew kumto ban wan khot ak film ïa nga kumto te. Te sa kawei ruh dei ba nga don interest naduh mynsiem hi, te ka daw nga kwah hi kein mo, nga ïaleh beit ïa kata te nga trei beit. Kyntait, hooid, ngam kyntait ba wan, hooid, ba dei ba phi long passionate mo. Hooid. Kata ruh nga dang hap adjust, shiteng ban leit trei, shiteng ban leit shooting kumto te. Te ka daw nga dang hap ban adjust la jong ruh kum dei ban nang te ban bun, hooid. Balance, adjust. Hooid. Bun sien hi ngam ju da long kumta mo, lada ki phah wan shooting ei ruh ngam ju da kham pep ei ei te long ngam ju ong ba bym lait ei ba nga hap leit trei mynta. Da nga leit trei kumto shi sngi la leit tang kumto tang shiteng nga la mih ban leit mynta te leit shooting ei na. Ka dei ruh ka sap jong nga te mo. Te ka daw nga thrang ïa kata nga kham tur hi shatai. Ba phim don te ta ka jingtip ba phi la khot kumta, ni nga dang lah ne em. Ka dei ba phi la don ka sap, phi la long interest, passionate, ta ka daw phi. Te nga tur beit shakhmat. Phim ju reject kine ki offer. Nga ïaid beit shakhmat. Ta ka daw nga ruh nga kyntu ïa ki samla ba la don ma kane kaei kaei ka jingeh ruh mo. Ki dei ban ïa tur beit shakhmat. Tang kumta hi lada khamtam lada support dei i mei na ïing tang kumta hi em. Khamtam dei i mei hi lada ki briew ki kren kumno kumno ruh lada i mei i support i pat. Kumta te ngi dang lah beit ma. Hooid. Sngap mo ïa ki ïa ngi dei ban long. Hooid, na ïing la support i. Na rympei i mei hooid. Ta ka daw ngi dei ban support beit. Ta i mei ruh kumta te ngi ruh ngi dei ban tur beit shakhmat. Khublei shibun Kong Rebecca. Ïa ka sien jong phi mo, i nongpeit ruh. Te khatduh ngin poi sha i Bah Vicky Kharkongor, te Vicky Kharkongor, ngi kwah ban ïohsngew mo ka message ka jingai mynsiem jong phi ïa ki para samla ba kumjuh ruh ïa ki nongpeit kiba peit ïa kane ka program mynta ka sngi. Na ka liang jong nga hi te nga ai mynsiem ha mo ïa ki para samla. Wat lada ngi kiew ma kane ruh ngim dei kin ban sngewheh. Ngi dei ngi long kiba sngewrit. Ïa ki, ym dei tang ïa ki samla, ki tymmen ruh kiba don sap, sei kin ïa ka sap. Khublei shibun Bah Vicky. Te kyrmen ba baroh ki nongpeit kiba peit ïa kane ka program mynta ka sngi, kumba i ong Bah Vicky mo, ngi dei ïa ki samla ruh kumjuh ïa ki tymmen ïa no baroh kiba peit ïa kane ka program ki la ïoh shibun ki jingmyntoi lyngba kane ka program kaba ngi ai ka kynta ki samla. Ha kaba kine baroh lai ngut kiba dei na ka Donbok Official Production ki la phylliew jingmut, ki la ai ïa ki jingïaid lynti jong ki, ba kumjuh ruh ki la ai ïa ki motivational words mo, ki message, ki jingkyntu kynthar ïa ki. Ba ngim dei ban kynran dien, la ka long kumno kumno, kano kano ka sap kaba ngi don, wat ka long ka sap ka, kano kano ka kam, la ka long ka kam kaba heh ne kaba rit ruh, baroh ki dei kumjuh, tangba ngi dei ban ïa ban plie ka lad ka lynti. Te nga kyrmen ba kane ka program ka la ai jingmyntoi ïa baroh ki nongpeit bad kumjuh ïa ki para samla. Te ngin sa ïashem biang ha kawei ka por, ha kajuh ka taïew, ha kajuh ka program bad ka channel. Te khublei shibun. Ka kyrteng jong nga ka dei Pynskhem Kharkongor. Nga kwah ban pyntip sha phi ba ngin pynlait noh shen ïa kawei ka music video kaba ai kyrteng Tang Jingkynmaw. Na kata nga kyrpad ïa phi baroh ki nongkyrshan ïa jong ngi ban ai lem ka jingkyrshan ïa ngi kumba phi ju kyrshan ïa ngi barabor. Tang kata ka ktien, khublei shibun. Bad nga kuba i phi wan ban don ryngkat. Tang jingkynmaw kin ïaisah ha ba ngan klet ïa phi ngam lah. Tang jingkynmaw kin ïaisah. Nga kyrteng Rebecca Kharkami, te nga shim bynta ïa kane ka music video kum i actress. Nga kwah ruh ban pyntip sha phi ki paidbah ban sa pynlait ïa kane ka music video shen ha ka 26 tarik, 6 baje janmiet. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba ïeit ban ïakyrshan ïa ngi. Tang kata hi, khublei shibun. Bad nga kuba i phi wan ban don ryngkat. Tang jingkynmaw kin ïaisah ha ba ngan klet ïa phi ngam lah. Tang jingkynmaw kin ïaisah. Ka kyrteng jong nga ka dei Dahman Hamawthoh, te nga shim bynta ha kane ka music video kum u supporting actor. Te nga kwah jingkyrshan na phi ki paidbah, ba phi ju ïakyrshan ïa i Donbok Official Production. Kane ka sien nyngkong ba nga shim bynta ha kane ka music video. Te ka daw nga kwah jingkyrshan na phi ki paralok paidbah, ba phi ju peit ïa kane ka channel. Wat nym thew ïa ka jingbakla jong nga namar nga dang dei ka sien nyngkong ba nga dang mih shen ha kane ka music video. Tang ïa kata ka ktien, khublei shibun. Haba